Ka khasi Student Union Narpu Circle, lembat kirang ba shnong kathai Narpu, menta kasngi kilalik banbu jingtho audisi ka East Jete Hills District. Bandawa maramot no eka surok NH6, kabalas new shabapalat badaipor hapu nyusngi. Nakaleng kaseng berkakan hun kirang ba shnong kila barngam, balada ka sarkar berka NHAI kimla ale e hapu ke nyusngi, kim banse banmi banyakhi sya surok. Katkum gaji thu ginoyalam jong ka KSU Narpu Circle, baga jingsniu bat jarathai jong ketika surok, kalalong shabapalat hapu thai Narpu, kabana du menkre syadu malidor. Nakaling kaseng berkirang ba shnong ilaka Narpu ka arpau tarik unaitung arjara paulai. Kila penlong kajinya kendu ulang, bat kila shim karai ban ajing tho asya audisi, andawa sedang maramot no ketika surok. Nagaliang jongi ki arkanun, nagaliang jong ka KSU Narpu Circle, lambat ki rang ba shnong ki badan hapo ka thai ni ilaka Narpu. Ni mentag sing ngeliyo ban ya summit ban bu ya ketika memorandum atau Deputy Commissioner jong ka district jongi ka Eastern Child District ka memorandum ka bangila bu golong halor ka jinglong jingman jong surok undang National Highway 6 te la ban pekemau ban kaliang jongi kum ka KSU lambat ki ramba snong ki badan hapo ka thai Narpu jongi ngilio ban khot ya ka jingi kendulang ka joint meeting mana ni ki tiga waldap ka arpu tarik atau nai Julai jong sedang arjar pulai kene ka jingkhot ban ya kendulang mengikum ka KSU lambat ki ramba snong kalong ban ya tai ban ya kran halor ka jingsnu plak pot jong no surok National Highway 6 te kumbalong menta ngatrai ngimnon kame bandai batay pun kin ki balai biwan ki ba nya kali lang ba uno surok pa bepeniso hadu south sandli ki jela jong gadong stay lamingi ki ikumno gajing long jiman jong no surok te halor kena ka benta hakutu gajing kendulang jongi hangte apo snong menkre ini abanikran badda kawe gajimut hakutu sing la sim ya karai berkat kejilonan di rambak senong berfer jong thai Narpu jongi ngila sim karai ba ngina ada gejing tho shau Deputy Commissioner bat kumju bau Deputy Commissioner un sim khia kana kam ban ajing tho budbud saka enhai te hakane gejing tho ngilong ba mengi arki kenhun ke KSU lam bat ki rambak senong ngilai por ya ke sarkar ya ke Bawah District pada ke NHI pekan marmot lan repair yang surok ba NH6 hapo nyosi dilla ka sarkar bahkan pada NHI ki klam sim khia ki skap kuman ban nakalian jungi ki arkan hun ka KSU lambat kerang ba chnong jong ka thai Narpu min song jingalang ban berkat ban sim da kowe par ka senjam ban la e nagmenta ka suk ka sain nagmenta ka jinge jong pai ba nong sa song jang thai bat kumju kibaya lang ba ono surok te ka jingkli hang na ni ko aban kli kalong ba balai hadu kana ka sarkar kam yo imo ya kana ka jingle ban ka jingle klet ka jingle bom setnyo jong ka National Highway Authority of India ya ono surok ba ban yo iba ka jingsnu surok kare nadu no te na thainman kre chadu sha rata sharam leader kai kana ka jingle jong sarkar haba man kasi ketika toll gate ke badan halum sunong ki krong kajna ya ki krong kajna ya ki kali ki ba yet sorum sanang te kai ka jingmut kana sei ki bu ya kutu bisa te delo kana nim bangi ngimla asu bania sha ya kana ka jingle jong ka sarkar ka jingle jong kana sai kala ban ben sepat put nama ba hatang kilometer pinyo i da katno tali ki kali ki sniu hapo atang kilometer pinyo i katno tali ki thwe dok kha kinan ki thwe ki ba long kum kinan dok kha te kai kana ka jingle jong sarkar hoi kamri ka kamram jongi kum kaseng kamri kamram jong kira ba song bapli bakin mi laying ban sim ya kana senjam andre penborengi bangile namar radang nim kran e ni syothu ba kordit berkajing tim kalong ngi pai ba te namar ka jingsuk namar ka jingsan ban ngi perkhat nang banta ka jingkhia jong pai ba ni perkhat nam ta ka jinge jong pai ba khamtam bapli kitu bapang bajtam tikin le kum no dehelo kana rim nimla ban chupet ni ai kana jingtho chau tip tu besar baun forward saka NHI ada saya senang ada ka sarkar bat ka NHI
kim tra bal ai mangi muki isu lam berke jingis lo kilang jor kira bak snong tibaron apo ka thainar po ni haban sim yak senjam ban berkat ya kan sai sen te kan kelong ka kerwa ka pasai bai manta ngiwan hang ne ni kan khot ya bo kira bak snong nomor ni ya kontak ni telefon bangim don kam malik boro andai ni lek tangkap to kan ki member jong kesen berkunju ki rong bak snong ki sekretari jong ki thai kanar po jongi peron lang ne saw sangut rengkat bat kaji nolang jong napo ka teli ketugas seng jong ki nongnya semu badar purkalan ni nang ne jong sekretari jong astan sekretari jong ka seng jong ka association jong ki nyai nongnya semu te hang ne kacwa bangan pungkut ya kajing kran bah kajing thok jingi ngila da bu sai ngila karan sai hang tu ba ka ena sai la ka marmot yo strok kamre ban su marmot tangdep pamde ban sun jebret tang ki mau bah bret da ki ke tang banyak ki nong lek nang wan lang ba strok ki mla ban gai namar kalong ketik ke strok telada ki kwa bau strok on ba ki de ban marmot kat kum ka jing rawa jongi ar ko nom ka jing tho ki bang de pai tang ka tahi publish